spotlight sa. Light spotlight sa. Haka katang ukpa badukon badaman sem bakoy. Amen. Ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lambat ga jing selok jong omen sem bakoy kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Ngis ngongo yo blay ngiro yo blay ngimane bat panan brom yu na gabanta ki jing e ga jing kurko ka baw la ai hangi kerpang e Baula rila sumaringi men mid. Such a sin waingi kanekasngi kadai kadak ka jing eight ka jing u yangi. Kanekasngi batmai kadai kadak ka jing khot ka jing u yangi. Bangin wan kam jan chu. Bangin ang pas kam shu kata ka jing eight ka jing u. Bangin ang pan ro shu kata ka jing sania ka jing u. Bat kerpang e bangin ang yashakri u hakar kom ka bakerpang. Dan mata kedau kohan men ko parang ngidan kam ko bor gajung u ngidan kam gajung e gajung isnai gajung u ngidan kam gajung yalam gajung u gajung telenti gajung u yangi te kum ta to ken kumangilong ki beruga baduna ngi IT lade ha kejat hakti ha gajung sumar gajung sukher jong oblay try kan rat gajung e kerpange ha gana ka step habang iwan ban terwa ye gana ka mas ke bekhoj Ngi IT telitelan yelade how Jisu. Ai bo Jisu un ai ngi kata kajing shai kajing u. Ai bo Jisu un ai ngi kata kajing shampang kajing u. Unang yalam yangi, unang petilenti yangi. Bangin ang laban panroy ya kata kajing it, ya kata kajing it, ya kata kajing sakri kajing i hau. Kohan men ko para badah kaju ko porto kanya ha kana kelemat ngin pusan ngin kemiit yala kajong kajing im. Babun sin e ngila pesusi yo blay bun sin e ngila landat ya kajing eight kajong oblay lengba kajing duna kajing i lengba ki pop ki sang kajing i ngi lapet jungai na kajing eight kajing u ban ngila du no ken ya kene kajing e kajing kerku ka ba ngi don kam ha kajing em kajing i to ken ha kana klemat ngin penmap no trai na du kadanut kajing i ngin kuslai shisha ya laki jong gijing duna bat ngin raikut hagana ke step hagana klimat banga ngan penthamai ya laki jong gijing em da ke ba nga ong em ya kine ki pop ki bangla le ha kisngi ki bladem khamtam e ngan yai ong em ya gijing penshoy ki ba ngai kendu ne ki banga yamat ha gane kisngi to ken hagana klimat ngin penmap no trai lengba kajing duai kajengi nga pla hau blay badan bor baro pada pi kohan men ko para ba ngalale pop shibun e da kajing perkat da kiktin da kikam da kajing leklen da kajing le palajunga da kajing le palajunga da kajing le palat bakrawe junga da markata ngakarpa de kamaria bekoj kabaya sa katei sati Ya ki angel bat kirukut Badia pi kohan men kopara Banduai na gabanta junga How try ublay jungi Ublay badan bor baro unis na yangi Madalama biki pop jungi Unyalam yangi Sha kajung em bom jukut Amen Ublay is na yangi Try
nong benim jangi benim yangi Twagen rat ko blaze na yangi Twagen rat ko blaze na yangi Dia duai ni duai na gebenta yalade khamtam na gebenta gijing tumu baper chungi na gebenta gijing don kam gijingi kerpang bautrai kan rat uni arab yang ikein ban kan show ya kaspa jong kahima beneng ni duai ru na gebenta gi bapang gi system ni duai na gebenta gijing kala ke bamut kinong pop kerpang yang giduai hagana kesngi naga benta baro ki brew ki bajar kerteng hadin ke kerteng jong Aloysius aiba unong yada jungki Aloysius bokhoj un krosyan ki un yarab ki bat un ptalenti ki kerpang bakinang la su ban sakriyo blai ko blai ko thmei jong gijin ai bakan jabneng me uba wa Aloysius gonsaga bakhoj me lapan yaso ya ka jing pen sitom yalade ha ka jing loi ba phala jong ka jing em to ai ba dei da ka hok bat ka jing ya sait lam jong u ba ha ba ngin la ban bot ya u ha ka jing loi ngin prthobot ya u ha ka jing pen sitom yalade Daw try jung yu Jesu Christ ukon jong me ubay mat basan sha rengkat bat me ha ga jung yalong ka way jong amen sem bakhut ublay junam la junam amen Kajing pule na ki kitab ar jung kisim ha kito kisngi haba ka atalia ka kmi uha ahajia Kalayo ya ba ukun jong ka ulayap. Kalayeng balak penyap no ya ki jajim baro kawai. Henry ka Jehosheba ka kun usim joram ka para jong u ahajia kalashim ya u Jehos ukun u ahajia. Bat kala ratu ya u napdeng ki kun usim ya ki ba an sa penyap. Bat kala bu ya u Bat yaka aya jong u hakawai ka kamrathe kumta kalburi ya u naka athalia bat amsham la penyap bat la sa bat ki nreus nem da kabari hakaying utrai katba ka athalia kal sinshar halor kari henrei hakasnem kapa nyau u jeho yada la pha wanra yaki rangba perton jong ki kari bat jong kinong ap karot bala phawan yaki shau hakayeng utrai bat lo yate jutang bat ki ura pha smai artat yaki hakayeng utrai mulapan i haki ya ukun jong usim kirangba perton kelale thik yakata baro kaba ulingdo u jeho yada la hukum bat uwei pa uwei la wan yalam yalaki breu kibla laj na kaba pahara haka sabat bat yakiba dei ban pahara haka sabat bat kilawan sha ulungdo jeho yada te ulungdo ulai haki rangba perton yaki sum bat kisti jong usim David kibla don haka yeng utrai bat kinong ap kilaya yeng wei pa wei bala ka atir hakakti nadu kadong basyati hadu kadong basyatai jong kaying sodong kaduan bat kaying nang ta ulapen mi ya hukum usim balapen phong pansnyat ya u lo ai ha u ya kejutang bat kala thung sim ya u bat kala pensle ya u nang ta kile thapti bat kila du oi
Don im sliam usim. Haba ka Atalia kalio sngeu ya kecik perta kinong ap bat kipaj ba. Kala lech ying utrai syaba don kipaj ba. Bat haba kilapej. Bat haba kalapej. Kalio i ya usim ba uying hajan urishot. Katkum kadustur. Bat kirang ba perton bat kinong put turoi hajan usim. Bat kipaj ba kari baro ba kiyarisa bat put turoi. Hangta ka Atalia kalakat ya ka yala ka jan bat kala perta ka jingshat kala te ulungdo jeho yada la hukum ya kirang ba sipai ya ki balabu halor ki perton sai ya ka shabal na pedengki sertap sipai bat penyap ya uno babut ya ka namar ulungdo ulaong emdai ban penyap ya ka hapo ka ying utrai kumta kilkem ya ka bat kala yaj ling ba ka kherdop barung kikulai hadu ka ying usim bat la penyap ya ka hanta te ujeho yada la perlong ka jingya te jutang hapdeng utrai bat usim bat ki pajba bat ki dai ban long ki pajong utrai bat kum juru hapdeng usim bat ki pajba hadin kata pajba baro ula lech sya ka ying u bal bat kila penprayaka yaki duan baki dur jong u kila penwet lengkot lengkai bat kila penyap ya u matan ulungdo jong ubal hakmat ki duan ulungdo ulabu yaki nong pahara yaki ying utrai kumta pajba baro jong kari ulashat kemen bat kanong ba kala sukjai hadin kajing penyap yaka Atalia ndaka wailam haka ying usim kaktin jong utrai Raspa Quran apa Raspa Saputra? Raspa Saputra.
long ka jing shai jong ka prathei jar ba bot yanga un ya dum un yo e ka jing shai jong ka jing em. Alleluia. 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 Utrai don ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ka jing pule na ka gospel ba khoj kat kumu Matthews. Ka buram hame ko try. Hakata kapor u Jisu long hala kisenran. Wat kan show spa na kabanta ilade. Ha kane ka prathei. Ha kaba ka knyang bat kasarang ki bamdu. Bat haba ki nongtu ki prong bat kitu. Henry token show na kabanta yalade ya kaspa habneng. Ha kaba ka knyang lane kasarang kambamdu bat haba kinongtu kimla ban prong bat bantu naba kat haba kaspa jungpi kadon hangta ru kadonut jongpi kadon kakmat kalong kashorak jong kamet kumta lada kakmat jongpi kasngur kamet jongpi baro kawei kan shai kedar Henry lada kam kmat jongpi kajungut kamet jong pi baro kawei kansa dum teliu. Kumta lada ka jing shai jong pi kalong ka jing dum katno ka bashir kei kalong kata ka jing dum. Ka gospel utrai. Ka jing ro yame ku Chris. Ko para bangay menta kasngi u Jisu u kren shapang kaspa jong kanak prathei bat kaspa jong ka hima beneng u Jisu kren shai u ong yanga badapi wat kan show kaspa na kabanta ka jing im jong pi hanek ka prathei han rei to kan show kaspa na kabanta ka jing im jong pi ha kahima ublei ne ha kahima beneng kane ka ba u Jisu u ong hanga badapi kane ka ba u Jisu u hikai badupani yanga badapi ha kane kasngi nang no ken bad kumno ken ngila ban kan show ya kine kispa ki ba u Jisu ukren ya kaspa jong kane ka prathei bad ya kaspa jong ka hima beneng nang no bad kumno ken ngila ban yo yaki klampep ngila ban yo ya kine kispa khamta me kaspa jong kana ka prathei bad kumjur kaspa jong ka hima beneng ngila ban yo ngila ban kamai na kane ka prathei ha ka jing im ka jungi ka bamanta ladang ipej ladang ipusan kaspa jong kana ka prathei ru ha kane ka jing im ka bangi im ka bamanta ngila ban yo Barkum juro naga banta kaspa jong ka hima beneng ngila ban kamai ngila ban yo ha kana ka parthei kat bang reng em ya kana ka jing em ka jungi ka bamanta Henry ngi haban kali ken yelade hato manga mapi ngi kamai ya kata kaspa jong kana ka parthei ka bamanta ne ngi kamai ya kata kaspa jong ka hima beneng hoj beratli kilong ke badan kam ha ke jeng em ke junga ke jung pi ngingim ong ba kaspa kahajar kapisa katengka jong kane ke prathei kapenjot ya ke jeng em ke jung pi Henry kadanut ke junga ke jung pi kata ka jing IT ke jungi ya kaspa ka pau kalong ke badan kam lada manga ngasate mrau ha kaspa jong kane ke prathei klempep kapenduno ya kajing ij junga ya kaspa jong kahima beneng den mata kadau kajing mur kajing perkhat kajing ij kajing IT kajungi ya kaspa kalong ke badan kam habang ipe ya kajing im jungi gibreu menta ha kana ke prathei ngi kwa ban yo kitiar kibakiwe kimla ban yo
ngi kwa banyo ya kitiar kiba remdor ngi kwa banyo hakti jungi ngi kwa bandan rengkat bangi ya kita kitiar kiba rem ya kita kitiar kiba ngayolese ngamla banyo hakajing em ngi kwa banyo ya kita kitiar kiba dang mi thamai kiba kiwe kimpat yo akti jungki ngatang suyo ngatang suyo sngew ngakwa banyo ya kita kitiar ngangam nang ban pendon kami ki ngangam la ban pendon kami ki Henry ngadon kata ka jingkwa ka jingtrang ka jing angnut ban don ya kini kitiar hakti ki jonga balengi kwa balengi trang balengi angnut balengi khwan bandon kini kitiar ha ka jung em ka junga ka jung pi ngi kwa bandan ngi kwa ban yo ya kini kitiar ban penhon ya ka jing khwan ka junga ban penhon ya kata ka jing kwa ka jing khwan jong ki khmat om dei ki jing don kam jong kamet ban penhon ya ki khmat ki jungi den matak daw ngi kwa bandan kini kitiar ki banga ngam la ban yo kitiar ki banga ngam don kam kitiar ki banga ngam nang ban pendon kam bat ki banga ngam don kam dalade ngi kwa banyo ya kini kitiar ki batmai kitiar ki baram kitiar ki bangam la ngam don kam ha ke jing em ke junga ki bangam la ban pendon kam ha ke jing em ke junga namar bang kwa ban pen I ki wei ba ngalong ubarus pa ngakwa ban pen I ya ke perthei ba ngalong ubre ubadap ubabiang na dong sedong kini ki wei kini ki atli ki daw yole se ki ba penlong yang abade pi ko han men ko para banlong kita ki bru ki bakwan lanot ngide ban kan mau ban ngide ban tip shai ka jing khwan la not ka junga ka jung pi ka buri no ya kata ka jing long babha jungi ka jing khwan la not ka junga ka jung pi ka pendu no ya kata ka jing long hok ka jing long basida ka junga ka jung pi ka jing khwan la not ka junga ka jung pi ka pen man la yang abade pi ya kalenti ka jong oblai kapan man la yang aye pi bangim la ban yo isu ya kata kajing kenseu ya kaspa jong kahima beneng kohan men ko para ngide ban kan mau ha kajing em kajunga kajung pi ngiwan lengkhoj naw blai ngiwan lengkhoj na kahima beneng bat ngi haban le lengkhoj ngi haban I ya ki jing don ki jing em kajunga kajung pi ngi haban I ya ka spa ka pau ka junga ka jung pi ngi haban I ya kana ka jing khwan ka junga ka jung pi ban lai pai shau blai ban lai ai ya ka bainong ka bamanga ngalakan show ha kana ka prathei hakata khlimat hakata ka sngi ka ba phindan rang hakmat oblei hakasngi jong ka jing bishar oblei umnyeu ya ka spa ka pau ka ba phidan umnyeu ya kita kitiar ki ba phidan Henry unyeu ya kaspa jong ka jingshisha ka bamapi ka bamanga ngila kan show ha kana ka prathai dein mata ka daw ha kana ka sngiu jisu pen kan mau uang yang abade pi kan mau lada pi kan show ya kaspa jong kana ka prathai kumbau jisu ang ha ka gospel lightly ki penduno ya ka to kaspa ka bapidan ha kana ka prathai kata kadai ki khnyang kin sabam no ya kaspa ka pho ka hajar ka jungpi ka jing khwan la not ka junga ka jungpi ko hanmen ko para ka pendu no ya nga badipi ban yo ya kata ka bainong jong ka hima beneng kumbangi la tip kumbangi la yo jung hikai baleng ba ka baptisma ngi la yo lopa ya kata ka bainong jong ka hima beneng Henry kini ki khnyang jong kana ka prathai ka spa ka pho ka hajar ka jing khwan ka junga ka jungpi ka bamno ya kata ka bainong ka bamangi ngilayo kata ka spa ka pho ka jing khwan la not ka junga ka jungpi ka jingkwa raha junga ka jungpi ka penduno yang abadipi ka khangno ya kalenti beneng ka bamanga mapi ngide bandrong ka mar ka bau jisu ong ka jing sarang kapenduno yang abade pi bandrung hakahima beneng habang idon ya kaspa ka pau
kuma menengi ngim yo isu ya ka jing shisha ha ka jing em ngim yo isu ya ka jing baha ha ka jing em ngim yo isu ya ka jing it ngim yo isu ya ka jing isnei ha ka jing em habang ngim don shu kana ka jing it habang ngim don shu kana ka jing tibro habang ngim don shu kana ka jing tiblei lane ka jing baha ha ka jing em ka jing a ka jing pi kana ka jing sarang ka penduno ya ngapa de pi bandrung ha ka hima beneng bat ka balai ka bo jisu ong kinong tu kiwan penduno ya kini baro kana ka spa ka peu ka bangadan bat pi ko hanmen ko para ha ka we ka sngi ni haban i no iki ban le thli ha ka hima blai ho yo le se kana ka spa ka peu ka ba pi don ha ka jing im kine ki jing don ki jing em ki jingi ha kana ka jing em yo le se ki ne hanrei kan mau bamanga ban mapi ngim ne ha kana ka perthei kito kitiar ki bapidan kato kaspa ka hajar katengka ka bapidan kine ha kana ka perthei kiwe ki sapadan kami ki hanrei pi ban manga ngimla ban ra ki haba ngi khlatno ne ngi kudno kana ka jing em ha kana ka perthei den mata ka dau jisu uhikai wat badu ong sha yang abade pi kan show ya ka jing it ya blai kan show ya kata kaspa jong ka jing it ya ki hanmen ki para kan show ya kaspa jong ka jing isnei kabala ban krishan ya pi ban rung ha ka hima breng kan show ya ka jing it ya ka jing shania ka jong pi how blai namar ka jing it ka jing shania ka jong pi how blai ka penlong ya pi ban kiu ha kata ka kerdan jong kahima beneng den mata kedau ko hanmen ko para ha kan kesngi ngi haban keli ban puson yala de marwe ngakan show ya kaspa jong kan ke perthei ne ngakan show ya kaspa kebayarap ya nga ban kiu ha kata kekerdan jingkhut jing soti ban kiu ha kekerdan jinglong khut ka jinglong blei kabala ban ra ya nga kabala ban kentiu ya nga ban poi ha kahima beneng ko hanmen ko para to keny ha gane kesngi ngin kerpat ngin pan ka bor na blai ba mangi iwei pa iwei ngin la ban kan show ya kaspa ka ba kentiu yangi sha kahima beneng om dei kaspa ka ba pan rem yangi ban yo ya kata ka ding bom jelep it yala dei hau jisu ha gane kelmat ai bo jisu ubahikai yangi ban kamai ya kaspa jong kahima beneng un krisyan yangi un yarab yangi un ai bor yangi un pansai yangi bangila susu ban it la de hakamon ga jungu bangila susu ban panskem ya kata ka jing it ga jungi yu ya kata ka jing nget ga jungi yu ya kata ka jing sakri ga jungi yu nama tang ka jing nget tang ka jing it tang ka jing isne ga jing sakri ga jungi yu keba penlong yangi ban kenjo sha kahima beneng en yoro yau Jesus Christ trong yang nhân plai la ka jong ka jinge nga nge au blei pa badan bor baro unong tau ka beneng ban ka kendel bad how Jesus Christ kon mamare jungu utrai jungi yau balapon naman sem bakhoj yau balakha nakamaria thai sati ubasha leben hopo pintius pilatus lasanar panayu layap balatebiu layar shikabayab ha kasngi kabalai ulami pad ni kabayab kiu sabeneng usong shikaman ublei kupa badan bor baro nang tra awan pad man bishar ke beemet kabayab ngangai hau man sem bakhoj ha kabalang Catholic bakhoj ha ka jing salok ka rekhoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do pad ha ka jing em bom jukot amen Lai spa properly. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Toduai ko para ba kajing kenya junga ba jong pi kan long ba pediang hona kemadu bleu ko pa badan bor baro to try pediang seketian keti jong pi na ka banta kajing ro ba borom ba kartang kajing u kajing mantoy ni ba balang ba ko jong u baro ko wei kat ba ngishong ha la ka chaka ha ka mit khawai beneng ko try penlong yangi ba ngin riam barabor da ka changkup kan tiu korem jong yi kum u Aloysius bakhoj ba kum ta ka jingyo banta ha kane ka jingmaya kan penrus pa yangi da ka jingai e jongme dautra jungi u Jesus Christ amen utrai don rain card bat pi to kan tu yala ki danot to ngenang utrai u blai jongi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pan em yangi haman la kapor bat ka chaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom jikut lang ba trai jingi u Jesus Christ namar kumba ha kasngi buram jong uru khoj jong me u Aloysius ba khoj me ai jinkman ha ka balang jong me kumtaro me pan khlan yangi da kanuksa jong ka jeng em ba khoj jong u mehika ya ka da ki kantin ka jing ya lab jong u ban me la ai haka ya ka jing ya da jong me kum ka jubab ya ka jing duwai jong u bat namar kata rangkat bat ka kan hon jong ki angel bat ki khoj ngirwai ki jing rwai jong u jong ka jing ya ro ya me bat ngi pan bana khlem sange da shisha melong bu khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar kata ngi kerpa de me to pan khoj pan kantang ya kine ke jing trwa jungi dak ba pha yoman sim jung me kum kam jer halor jong ki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yo badala ka mon snobha ula pdiang ya ke jing sha shitom ula shim yokpu bad kebai ngu yame ula kedia yu badul ai hala gisenran u ong to shim bat to bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba nit na kabenta jongpi Hakaju gerkam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai badbom jukut ya keba enpanme na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta kajung map yakipop tole yakane ban kan mau yanga
ka jing maya jong ka jing nge ta sen ba nge bam yu le upo ba ni di agani ka kuri ni ben na ka jing yap jong me ko tra Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya berkajing me pa jung u ngi terwa ha me ko tra yuk po jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yengi kebabet ban yang khma jung me bat ban sakri ya me da kebas ngeret nge karpat ya me bangi ki bayo benta ha kamat bat kasna mo kres ngi long ki ba lapaniatali ka wei dauman sem bakhoj Tokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang ha satala ka prathei ba to panjana ka ha ka jing e rangkat bar Francis ukpa ba ko jingi wal bad marwen yu bishop jingi ka kan hon ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lem ruya ki hanmen ki para shin rang bad kan thei ki bal yothia da ka bakarmen ya ka jing me pat bad ya baro ki balakhlad no ha ka jing isne jong me to padiang yaki sha ka jing shai ka khma jong me to isne yang ibaro ngi karpat ya me barangkat bad kamarya the soti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro krkhoj ki blapen sngo bahaya me patang la patang ngilong ke babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bad bangini ro bad pandon borom ya me daw kon jong me u Jesus Christ Da'u lembatu bad ha'u kan long hameu bleu kpa badan bor ha ke jing yalong ka wei jong men sem bakhoj baro ka borom bad ke jing yaro junom la junom amen ha kan klimat abangi duwai kan ke jing duwai ka bau jisu hi ulahi kai ngi banduai to ken ko hanmen ko para nginai ti sa jisin yalade ha Gijing sumar, gijing sukher, gijing u. Kam tam banu ai bor yengi un kershan yengi. Bangila ban kamai ya kaspa kaba yarap yengi. Ban kiu syaka hima beneng gijing u. Ko kpa jungi, ba ha beneng kalong kabakut kerteng jung me. Ban kahima gijing me kalong kamon gijing me. Ha kakendeu kumba ha beneng. To ai yengi mata gijing bam jungi kaba hala kasni. Batamab yengi kerengkang jungi. Kumbang rugi mapi ke beles new yangi badwat yalam yangi sha ke jing pensoi Henry de penlai yangi na ke bas new to penlai yangi ngi kerpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing sbon jome to ai jing suk jing san ya kisngi jingi khnang ba da ke jing rap ke jing isne jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dangap kmelanti ya ke jing kerman bakhoj bad ke jing wan pat jong nong panem jongi u Jesus Christ Namar ka chombe ka long ka hima ka chombe ka bo ka buro junom la junom Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai epi ka jing suk jonga nga ai epi wat pet ya ki pop jongi Henry ya ke jing jong ka balang jong me bad ha ke jing sbon jong me Tai haka ya ka jing suk bad ka jing yatali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim bad basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kan barabor rengkat bad pi tong in trua ya ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bad pi
hak mi ukun long brod jong oblay hak mi ubakin no yakipop jong kapratay suk yakito ki balasakot sha kane ka jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam shong hok be man rong apo ka ying ge janga Henry Shong kam niktin kam sem janga kam sakya hi kamen bat kasnam Chris kan ri bat kan yelam yingi sha ka jing yam bom jukut amen. Jisu, ni yame ko Jisu, ngis ngungu yame ko Jisu, ni ro papanan brom yame ko Jisu, amar shisha melong udlay jungi, melong dong suspa jungi, melong dong penem jungi, melawan rung hapo kadonod ko jungi, ha kene ke kelemat lengba, kamet berkasnam ko jungi, ha kadul jong kayu kores bakod. Jisu, hagana kasngi, nginang IT sisu yalade hame, banginang yo kata kabor kasor, bani yo kata kacing klain kacungme, banang perskam yalade ha kacing it blay, banginang perskam ha kata kacing isnay blay kacungi, banginang lasu jupat perskam ya kata kacing syakri kacungi hame, ay boringi ko Jisu, banginang lasu syu, ban kamay ya kaspa jong kahima beneng. Oh Jisu biit, iwan rag majume, yabaro kibapang basitam kibaduk kibakerdo, kibadon kam kabor kajune,
nang panklanya ki ko Jesu nang ai bore ki ko Jesu kerpang gitu kibayem haja jingem kapop gitu kibalak let no yame isne yang ko Jesu ai bore yang ko Jesu yalam yang ko Jesu tenlenti yang ko Jesu Jesu haleluya to ngenia duai to penlong yangi kiba melapsa dokpu ki angel ko try ban shakri yame ha gajing shida gajing em badak babut ya kenuksa jong uta uba ngikan mau berom menta kasngi ngin yai ne barabor ha gajing aingu yame dau kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublay badan bor baru unkur kuya pi ukpa badukun badomen sem bakoit amen tolisuk I bersyukur utrai da gajing I jong pi mar kaliang is ngangu ya blay Cispasan pusat. men sim bakhoy bala long pon nikong kum jumen tap para boj nam na junam amen. Any roy try Jesus Christ